ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ko singam beach aqua na molai moro Haka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ya ka film khasi ba ai kerteng ka bor jong ka Kyiad. An sa Pyllait Paidbah haka arpo Tarik u Naiwieng arajar arpo haka por Henry Beji Janmaid. Ya ka ni ka film la direct bat la produce da u Shempang Tinsong u try jong ka Ringdur Entertainment. Ya ka khana jong ka ni ka film la pensong nong rim bat penwandor Shapang ka Longyeng ka ba Shemjing e bha tang na ka benta u weu breu u bala imkerni haka jingdi Kyiad bat u bala longru u maujin thot ya ka yeng ka sem barok ka wei. Haka ni ka film la ya shimbenta da usamla batis tuta tinsong kum uting shop bat ka samla shisha dekhar kum ka puran kat bayi ki Jingrwai bala thep haka ni ka film la rwai da u RC lingdo bat ka ibari hun khongsdam. Kublai parlok paro ka ketenjong ha kadai shisha ngadai jai dekhar ngasong asa ha kasnong motion kabadon harum penursla tingawan pentip sapi bah ka arpo Tarik mentahi ubanai ngin release no ka music video kabala ai kerteng ba iet kabadai ne ka film ka bor Jong ka Kyiad bat kadai ru ka Jingrwai ka baar na ka ne ka film ha ka ne ka film ngashim benta kum kapuran bat kadai ru ka film ka banikong bangan yo pan shimbenta te ha ka ne ka film kum ban shia thu khana no khandian ba kani ka actress ka shem shibun ki jing ha ka jing ya lenti jongka ka ba man la kasni ha ka ba ki bahyen ba sem jongka la ne ki ba yet ba thon jongka ki kerni ha ka bandi ki Kyiad bat ka le kat bala ban light na kini bat banda ka burom akor ka yeng ka sem ha tu kala ani em ban light na kini ki jing bat banda ka burom ka yeng ka sem ngakwa pi Kipat babaro maping man pet hi dalade bat wan sakhi hi dalade on dal a release ya kani ka film kadai ru ka film ka baningkong ka ba ka Ringdur Entertainment ka penmi ha cinema te let's say kum ka jing persang bat ka jing sedang ngin parla ban biang ni bun don bun shibun ki jing te ngatharai ba pinom ya thau ya kata namar kum ki breu hi ngin parla ban biang nimut ban release no ya kani ka film how July mentahi usnem Henry kadai tan nakadaw jong COVID-19 ngin la ban release ya kani ka film wala kataru ngin nom du jing kermen ngin yai up baka perthai kan bit kan biang kan bhano bat kan long no kum bajulong khnang bangin yo pan pinmi no ya kani ka film bat ekerpat epiki pat babaro bapin island ki jing kershan banwan pet ya kani ka film on dala release namal babun sin hi ki jing kershan jong pi ka island cm yani kumbang la ong bangin pat la ban biang Ray let's say kajing kershan jong pi ber kajing ai man sem jong pi ngin nang la ban kham da pha shu shu ha ki wei pat ki film ne ki video khublai shibun khublai pi bara ka katang jong a batis tu ta tun som chong basa nong mana tsni penusla man ga dai utan shop man jong ka film ka bo jong Kyiad bat ka dai ro ka film ni kong jong a ban na ka film in sa release ya ka music video ka bakateng ba ha YouTube channel jong ka Ringdur Entertainment Haka arpo Tarik menai bakadway aljar arpo. Tenga bo kajing kerpat si Paidbah bakin pait ya kana music video jongi endang yang release. Kemudian an suya to EP sepang kana film. Kadai halor kajing sim jing jong tan chop kuman bakateng kami. Na kadaw kajing don ki bahaya ngasam jong o ki banga bagian. Bat kumno ya le ban lain na kini kajing baro. Haka jing siang lamut ban release no na ya kana film. Hau nai ban nyau mentahi usnam. Andai ngimla nama kajing wan jong kane klang COVID-19 kan men pat kajing semua ru play ni jerong baka pertai kan bahano mangiru ngila man release no ya kane film ha cinema ya kane film la penbit penbiang da Ringdur Entertainment ha kajing sau donga kane film kalang ba itanan pat pedan cimut nama Ringdur Entertainment ka le ba ba le chanai basa sisen biang angkar pat ya pi penwan pe ya kane film endang lala man release cinema kublai shibut